Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki para bangeit ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ngi sngewkmen, nga kmen ha ka jingim jong nga. Nga ïoh ïa U Jisu. Nga shem ïa U Jisu. U Mynsiem Bakhuid U Trai, kaba nga ïohi ka long na ka por sha ka por. U pynshait bor, u kyrshan bor. U hikai ïa kita kiba kohnguh, ïa kita kiba kloi ban pyndem ïa lade. Ba U Mynsiem Bakhuid u hikai kiei kiei kiba kynja mynsiem. U hikai kiei kiei kiba kynja Blei. Ka jingkwah ka jong U Trai. Ka jingkwah ka jong U Blei nga ïa phi. Ba ngin long kiba janai. U Mynsiem Bakhuid U Trai ruh u ïalam ïa nga ïa phi sha ka jingmaïan ban long kiba janai. Haleluya. Haba ngi shakri ïa U Trai, haba ngi ïeit ïa U Blei, haba ngi bud ïa U Trai Jisu Khrist, haba ngi ïaid ïa ki lynti kiba khim, ki jingpynwit kiba bun, jingpynthut kiba bun, ki jingeh kiba bun. Hynrei U Trai jong ngi u long uba khraw, uba don bor. Haleluya. U Jisu u ong, u dei u kapten jong nga jong phi, uba hakhmat ban ïalam ïa ka jingim jong nga, ka jingim jong phi kiba ïeit ïa U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Ka dei ka jingim kaba ngi ring mynsiem. Ka dei ka jingim kaba ngi tan mynsiem. Ngim dei ban shaniah ha ka spah. Ngim dei ban shaniah ha u briew. Ngim dei ban shaniah ha ka jingstad ba kynja doh. Ngim dei ban shaniah ha ka jingstad jong ka pyrthei. Ngim dei ban shaniah ha ki maw, ki dieng, ki siej. Kane ka jingim ba phi ring mynsiem, kane ka jingim ba phi tan mynsiem, nga ong ïa phi, shaniah ha U Trai Jisu Khrist. Shaniah ha U Blei. Phin shem ka jingsuk. Phin shem ka jingkmen. Phin ïohi ka jingisynei ka jong U Blei. Phin ïohi ki kam bakhraw ka jong U Trai. Ynda phi la shaniah lut ha U Blei, la aiti lut ha U Trai, phin ïohi ka kti babha sbun ka jong U Trai. Un kner, un ïarap ïa ka jingim jong phi. Haleluya. U Blei jong ngi long babha. U Blei jong ngi uba ïeit ïa ngi. U Blei jong nga jong phi, U Jisu Khrist uba dap da kata ka jingsngewsynei, uba isynei ïa nga, uba isynei ïa phi. Nga sngewkmen, nga kmen, nga dap da ka jingkmen. Nga ïoh ïa U Jisu. Nga ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haleluya. Nga sngewnguh haduh katta katta ïa U Blei jong nga. Nga sngewnguh ïa U Trai jong nga. Ha kane ka por ba mynta, ko kiba ïeit ki jong U Blei, ko kiba siewspah ki jong U Trai, kane ka por ngan ong ïa phi, ngan duwai, ngan buh jingduwai, ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ha kane ka por ba mynta, ki mat jingduwai kiba U Mynsiem U Trai u ai kaba ngan duwai. Ngan duwai na bynta jong phi kiba pang bad kiba shitom. Don ne em na pdeng jong phi ha kane ka por ba mynta kiba don ka jingpang hat? Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla kynthei shynrang, la ki hep ki barit ruh, lada phi don ka jingpang hat ba phi mad phi kynduh ha ka jingim jong phi, nga ïawer ïa phi bad nga kyntu ïa phi, pdiang kane ka jingduwai. Pdiang kane ka jingduwai. Nangne ngin kyrshan ïa phi ha ka jingduwai. U Trai jong ngi U Jisu Khrist, na ka jaka kaba phi don u don. Bad ka kti kaba don bor ka jong U Trai, na ka jaka kaba phi don, un ktah ïa phi, un pynkhiah ïa phi. Une U Jisu u long doktor ki met ki mynsiem jong ngi. Une U Jisu u nongpynkhiah jong nga jong phi. na ka jaka kaba phi don, u tip ïa ka jingpang jong phi. Lada phi kyrpad, lada phi ud, lada phi ïam, phi khot ïa ka kyrteng ka jong u, u ïohsngew, u shahshkor, u sngewsynei, u isynei ïa phi. Phi sngew jynjar kane ka jingpang hat kaba phi mad, kaba phi kynduh ha ka jingim ka jong phi. Phi sngew khuslai kane ka jingpang, kane ka jingshitom. Ka wan ka jingsngew rem ha phi. Ka wan ka jingsngew diaw ha phi. Phi mad kane ka jingpang bad kane ka jingshitom ha ka jingim jong phi. U Jisu, phi tip ne em, u ïohi ka jingpang jong phi. U tip ïa kane ka jingpang jong phi. Khot ïa u ha ka jingim jong phi. Khot ïa u Jisu. Ong, Jisu, pynkhiah ïa nga. Jisu, ïarap ïa nga. Jisu, sngewsynei lem ïa nga. Jisu, leh isynei lem ïa nga. Ong, Trai Jisu, nga hangne nga don. Me ïohsngew ïa nga, me shahshkor ïa nga. Pynkhiah kane ka jingpang hat kaba nga mad, kaba nga kynduh, kaba nga shem ha ka jingim jong nga. Me lah, Trai Jisu. Me lah, A Blei, pynkhiah ïa nga. Ong, pynkhiah ïa nga, Kynrad. Ong, pynkhiah ïa nga, A Blei. Nga donkam jingpynkhiah. Sngewsynei ïa nga, Jisu. Ong, isynei lem ïa nga, ko Trai Jisu. Ko ki longkmie, lada don ki khun jong phi ba don ka jingpang hat mo, te phi ki kmie ki kpa, phi ka khuslai, phi sngewsih, phi sngewdiaw, phi khiah jingmut, phi kwah ba ki khun jong phi kin khiah na kane ka jingpang. Ha kane ka por nga ong ïa phi, shim ïa ki khun jong phi. Buh da ka kti kamon jong phi ha kata ka jaka kaba ki shitom. Ngan duwai nangne ba U Trai Jisu un pynkhiah ïa phi na ka jaka kaba phi don. U Blei jong ngi uba khraw, kynmaw. Kynmaw ba U Blei jong ngi long ba khraw. Uba khraw, uba khraw. U lah ban pynkhiah ïa phi. Ym don kaba ym lah ha U Blei jong ngi. Baroh ki long kiba lah ha U Blei jong ngi. To ha kane ka por ba mynta ngan duwai na bynta jong phi ba don jingpang hat. Ha kano kano ka jaka kaba phi don, shim ka kti kamon jong phi. Buh ha kata ka jaka kaba phi shitom. Phi ruh duwai. Phi ruh pyndem ha jingduwai na ka jaka kaba phi don, ba U Trai Jisu un sngewlem ïa phi, un pynkhiah ïa phi. Ka jingngeit jong phi kan long ïa phi. To ngin ïa duwai na ka por ba mynta. Trai Jisu, Blei jong nga, nga duwai ko Trai, naduh ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit. Uno uno Trai ba don ka jingpang bad ka jingshitom, ko Trai, dkhot met jong i, kane ka jingpang hat ha kane ka por kaba kynta ko Trai, ïa ka mynsngew sngewsynei lem ïa ki ko Trai. Isynei lem Jisu ïa ki. Isynei lem Trai Jisu, isynei lem ko Pa. Isynei lem Jisu, nga duwai A Blei beit. Nga sneng kane ka jingshitom. Nga hukum kane ka jingpang. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Nga beh kane ka jingpang. Nga beh kane ka jingshitom. Kan leit noh kumne, kan leit noh. Jisu Trai Jisu. Pynkhiah ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga. Trai Jisu ïarap ïa ki. Isynei lem Jisu ba ïeit. Nga ngeit ko Trai, da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa ki ko Trai. Ka burom nga ai sha me A Blei. Ka jingnguh baroh nga ai sha me. Kyrteng U Jisu. Amen. Amen. Ha kane ka por ba mynta nga ong ïa phi, haba phi khot ïa U Jisu, phi pan ka jingpynkhiah. Wat buh ka dohnud kaba artatien. Buh ka dohnud kaba kyrmen. U Jisu u don te na ka jaka kaba phi duwai. U Jisu u ïohsngew ïa ka jingkyrpad jong phi. U Jisu u shahshkor ïa ka jingpan ka jong phi. Ha kane ka por nga ong ïa phi, ngeit U Jisu un leh ki kam kiba khraw ha ka jingim ka jong phi. Phin ïoh mad, phin ïoh pdiang, phin shem ïa ki. Ïaroh ïa U Trai. Nangne shakhmat, ïeit ïa U Blei, shakri ïa U Jisu, leh ïa ka mon jong u, pynsngewbha ïa u, pynsngewbha ïa U Blei. U Blei un shem sngewbha ka jingim jong phi. Kane ka por nga ong ïa phi, kine ki mat jingduwai U Mynsiem Blei u ai ba nga duwai mynta jong phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ngin ïashem ha kawei pat ka por. La ha kano kano ba U Mynsiem Trai ai. Lada nga sam ïa ki khubor ne, lada ngan duwai ne, shong ha U Trai, shong ha U Mynsiem Bakhuid U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Namar ka burom ka jong U Trai. Amen.